Ki samla pule ka school ba North Eastern Hill University NEHU Shillong menta kasngi nyau tarik naiwe kila nang Pynjur shushu ya ka jingiakhih ka jongki da ka ba khang tala sendan ya baroh ki khyrdop jong ka ni ka jaka pule namar ka jingle menti jong vice chancellor ka NEHU u professor PS Shukla ya ka jingdawa ka jongki haba Pynjur ya ka ni ka jingiakhih ki samla pule kila khang ru ya ki kali bakin rong syapo batban mi syabar jong ka NEHU campus Henry kila syak tang ki brio bakin rung batban mi lingba ke kherdop ka barin. Nalor ka tala sakiru ya ka jingwan poi ki dekat na ka tenat ka kot ke kia na NEHU Center ki bawan ban eye drip na ka benta ki tu ki samla puli ki bala kem telot namar ka jing penlong ya ka jing syong syak tangan ka bala sedang nadu ka step jong kan real tarik unai wiang. La ban kedau ba ki samla puli hapok kalama jong ka North Eastern Hill University Students Union NEHU Su bala kershan da ka Khasi Students Union NEHU Unit kila pelong da kajing syak tangan ka baklemput bat khotru ya baroh ki samla pule bakin yasnok tilang ha kani ka jingiakhih kum kadak ban penpau persyak halur ka jingbamla ban weng ya registrar deputy registrar academics officer on special duty director college development council and guest house in charge baroh ki kam ki jam hapo kani ka school ba NEHU kila sangit lut baroh bat kenjak slam hadien kani ka jingiakhih jong ki samla pule bat ki nongtre non teaching staff hapo kalama jong ka NEHUN sa kani ka jinglong jingman kelawan long ru wat hadien ba vice chancellor ulapan paru ba unsa khot ya keren mardor ki samla ba penlong jingiakhih kumju ki nongtre banyak keren ya penbait ki jingdawa ki jongki katba halur ka jingdawa hershuki persya ya ushukla ula ong ba umpat long bakloi ban hershuki no namar la thong ya da ka president kari India bat ba unbot ya ki rai ki ban sashim da ka president